kajing kenduk kajongi Dangshen mentala kumba arpanai tam hadelhi bat menteri kampo yen Union Minister jong home Amit Shah bala ai kajing kular baya kanika men jong ka 6 schedule la banwan ra no mentah kanika dor pan mang tingka jong ka sokar India te lada la banwan ra ya kani ha kani kenti mentah kan long kajing mentoi ka bakrau kan long kajing job ka bakrau namta kipai ba khamtam jongi hapo meklia bat jong babon ki state badani ka 6 schedule te namar ba hapo jong kanika 6 schedule amendment lawan ra pun teliki kendon ki banang pen klan shu namta ka jungi ki ba kentup habaide ba kajing habaide ba kanika kendo ka siap ba nang aibor shu ingi nang ta habaide bat ka sinshar khadar nadu ki et ki hima du ki shnong ki tha bat ka balai nakamenta kajing mentoi ka bakrau bangila banyo naka sarkar India lingba ka jingmang pisa tingka lingba ka taka artikel arspa rapo kaba de ke jongka finance commission te kani dikimat ki bakongsan bat kaba bakhadu pat kamat ka bakongsan ka bangikum ka khasil Sonderboss District Council ringkat baiba PNCM ringkat baiba Tito Starwell Khan ke bangila ebut tian la aslam ba ni bu kajing kerpat ika sarkar India kajing kentu bahak kani ka amendment kan don ru ya kani kajing penyar ya ka tribal areas kumbalong haduk menta hakani ka 6 schedule ka bangi don ni menta kamut hapo khasi jentia ki don ki municipal area normal municipal area teng ni hakani ka amendment ni ong baro kinam don municipal area shu kin hap dut haka 6 schedule kani kan dei ka we ka jingjok ka jongi ka ba nem don shu ban yo ban su khle hanu ru jonga na shu kentu ya baro ki ba nong snong jong kari khasi ba jantia ki ban jet economic mat soba jet ya kita ki bala bantre ya ka kam hajing i jonga ka influence jong ka IT ka social media kala jur bha menta but lada pipet tang social media ki bubun ki brio ki sha elam bakla result nak pat ba ki brio kila sha hikai but kila start menta balai nama kila dap mat pinpet kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sampai baro kini kesal remlut nama bakila mat ki brio te hakapor bampat mat te anis ki terwai ka beneng khendo sngo bala yo lut rimenta dal mat pilai ihi ngam dan kamban keren tan te kadi kata tengah sngo ba ka juba nakaliang paiba kan sodot te kinpet hi ya kita ki brio bala bentre lada ki paiba nong Nagaland Eastern Nagaland ki bala don ya ka article 371 ki dangwan ya kendu yangi bonong ki kwa 6 schedule to ya bishar ni mafi ka jing trekam ka jing don kam se ka ba khambiang namenta ban sinshar khadar hapo ka ri ka jongi te tang ka wei hakani amendment juga jongi ru ni labu bada kumno baka para 12A kanam dei bendan shu namar balai namar khnang ba ngin sung thu ke kata ka subject jong district council bangin china ke ka subject jong state kani banam dan juga jinge tengku banya dan la ka jong ka jinge buram kani ro de ka we ka benta ka ba dan kam hapo kani ka amendment ba para 12A should be removed in respect with the concern of Meghalaya or the Khasi Hills and Jaintia Hills kani ka jing wan jongki ban senran yangi mentakasi ka dan jingmut bat ka khia jingmut hadu kata balai namar lingba kani ka kenhun ka ba nilai kendu nakapor syakapor mentala jan arsnam duna kathong hi ka jongi baro jongki autonomous council hapor north east kathong ra jongi kalong bada kumno banla ban pen urlong ya kajing wanra ya ka 125th constitutional amendment ha parliament